Ka jinge pule ya ka kitab jing penpau ka wei hadin ka wei kelenong ni ai khublei bat ngi plyang sung phaya phi baro ha ka katang uji sukris shagani ka channel Kasi Gospel Media. Ka jing ya puli ya ka kitab jing penpau ka wei hadin ka wei ka lenong. Menta ngini puli ya ka lenong ka baneng kong jong ka kitab jing penpau. Kamat ka banglaai. Ka ka kitab jing penpau. Hashwa ya kata ngakwa ban kdo ba wei na kinong tho. Shapang ki kristan ur tertulian ukdo bot uang kumni. Baha ka jing sanshar upatsha domission. Ula pinstom ben ya ki kristan hadu kata-kata. Laya turu baha ka jing sanshar jong uni upatsha. Ya wei na pedeng ki kat arngut ki senran jong ujus kris u Yohanes. Long ba ula shet ha ka umpniang ka baklut. Henry u Yohanes syam layam. Badai na markani la pen ringkang par si senran ya u Yohanes ha ka daulanong Patmos house nam kendai pohon riu edi. Hakani ka daulanong Patmos ka daulanong ka bayisrim dur kum ka nar kejat kulai. Kabaran ha ka duriau Ojins jong ka Asia Minor. Kadaulanong kabadon tang kumba shipho mile kalante ban riu mile kapengkyang batang kumba ar mile saudong omdon briu basyong hangni marway kenja Yohanes badai hauni usnam knai pohon riu edi ulayo ya ka jing itu pau bat usa tho ya kani ka kitab kabangi ong ka kitab jingpen pau balai balakot ka kitab jingpen pau namar ba kani ka kitab ka penpau ya u Jesus Christ kaya tho shibun ya ki baidei bat kisngi ki bakado ka kitab jingpen pau kelanong bankong ka dekat bankong ko ong kumni ka jingpen pau u Jesus Christ ya ka ba ublei ula ai hau ban pen i ha ki shakri jong u ya ki ru ki badei banjalong shen bat haba ula pha dau angel jong u ula pentep yaka ha u Yohanes u shakri jong u kadai ka jingpen pau ka ba ublei bok pau la ai halau jong u khun u ba u Jesus Christ bat u Jesus Christ hau angel ha u Yohanes bat u Yohanes hangi i wei bangini puli yaka jingpen pau kelanong bankong ka dekat ka baar ko ong kumni sup uta u puli bat kita gibi sngow yakani ka tin ka jingi thulupa bat ki basmari kita ki ru ya ki balatho haka namar kata kaya kala hajan kidi ki kentin jong ki jingkurku kurdo bahaka kentin no wengi khot benediction don ki baong wat jupuli ya ki kitab u Daniel bat ya ki kitab jingpen pau bayo ngi klomar ha ka jinget Henry ka kentin ka prapasam sim jong blay ka ong sup uta uba puli ha ka kentin no way ka ong blessed long balakarku ya utau bopuli baru boya snow baru bersumar ya ki bela tho ha kani ke kitab namar kata kaya kalahajan kabamur kisngi ki bakhadu kilajan bat kilalong kini kisngi ki jongi ha ke kitab u Daniel kalanong bakat ar ka dekhat ke basau ngiladep bani puli ki kitab u Daniel kawei hadin kawei kalanong labu jikemau ayu ba u angel ukuran ha u Daniel Henry me ko Daniel totap ya kiktin bat to pendaj laha ya ke kitab kabatho ya ki jingi tulpa hadu kapo jong kabakot ken kapo jong kabakot ka tho ya ka spasnem shejar nyospa khandai pupra ngalada ban batai halor kani nadu kani ka spasnem hadu kani ka sngi ke jongi hadu ka sngi ke jongwa asin Jesus Christ latep kum kisngi ke bakadu bat udoong bun kilong ki bay pet shane bercatai bat ka jingtep kan roy pitep nem nadu ka spas nem sheja nyo spa nai popra ka jingtep jong khun benri ya ki teknologi ya ki jing shampang habaro kiliang kalalong ka baristat hadu kata ka jing shampang kumno ban shna ya ka rel ki computers ki camera ki telephone ki x-rays ki airplane lani ki lingsun ki bangi ong ki television bat bun ki teknologi ki bangemla ban mudur ka jing start jong ubriu la ay ke kitab u Daniel la ay ke kitab jing pampaw hakini ki sngi ki jongi bangin
puli ya ka bat ngin yo jing shai kumbang ye puli ya ke kitab u Daniel shapang ki mrat klaw shapang ki babun ki bade ban jalong ha ke sngi ki bakado kumjuru ha ka kitab jing pau la tho biang ya kini ke baro bat ke ka bang akwa ban ong snobha ban yai podien ye ki khbor nakani ke channel Kasi Gospel Media namar bersibun ki jingker khu pinyo habangi pulelang ya kaktien BM jong blay ha ka kitab jing pau kolonong ban kong ka dekat ka pasau pat ka bakat ar ka deiru ka jing tho ka shithi jong ka jing ai khublay uyones ya ki nyo tli ki balang ki badan ha Asia Minor bagi ta kilong ka Ephesus ka Smyrna ka Pergamos ka Thyatira ka Sardis ka Philadelphia bat ka Laodicea ha ka dekat ka basan uyones utho bat ukdo ya Jesus Christ kum uta ya ubala kha nengkong na kibayam kabamut ayu kani ka kentien la kha nengkong na kibayam hoi kam shem la kran shapang ka jingkha kum ubriu shikaperthai la kha na ka theisoti na ka mary kamdon jingkdo shata nengkong koran kalano bakhatsan ka dekat ka ba arpho lakran balakdoru ya ukum utau so nengkong ken na kita ki bala yo thiano kabumot na ki balayam kani ka kentien kha nengkong ka tho ya ka jingyo kenti ni ubadan bor ken mau ha ka jingika jong ka bible karkom ka dustur ba ubakha nengkong udei ubayo kenti ya ki boro lani ubadan bor hoi kidon kijai khon kum udebet umdei ukhon nengkong Henry la nyo yo u kum uta ubala khan kong boyo ikabor ka jingyo kanti nangta ki khon jong Joseph ki bolong na pedeng ki kharar ngut ki khon Israel bat kum tar terter kolosai kalonong benkong ka khat ka bakhat phra hangni ka batai ubala khan kong na ki bayap ba unyo long uba halor haki eke boro la nyo yo Jesus Christ kum ta uson kong ubala khan kong kabamot ulong ukhli ubadan bor bat ubayo kenti la khot ya ubala kha nengkong na ke bayap ke kabang akwa ban ong kilang kenya ki bala jipenyap haki por mensywa utu ulang kenya ude unong bujli ya ka jingim jong utu unong pop ha ka jakau bo unong pop ude banyap sya ka jingyap bam jukut ulang kenya ulong kum unong ba jemen boshim ya ka jingim jong ki wei bat uket haladi kum uta unong sya Jesus Christ ru ulong ulang kenya na ka banta jonga jongpi ka Bible ka ong kum ni ningkong Petros kalonong bankong dekat ka bakhat phra du ka barpho haba phite ba om da ki ki basap kum ka rupa la ne kakser bala suspa ya phi nakata ka jinglong jingim ba thala jongpi ya ka bala IT pateng la pateng na kikpa Henry da ka sna mokodor kum ka jong ukholong brat ba klampop ba klam thobia ka jong ukresken ngap kalan ka bakado ko ong ni ya ubala thmulupa nadu bampat seng nongrem ya kaperthai utu ulang kenya ubala penyap nadu kipor menbaram utho ya Jesus Christ ubala yap na kamta kipop jonga jongpi haba ula walong do long snam sya kaperthai da shisha ula jalong ubanengkong ubayap na kabanta masuspa yangi shwa bantau ya kaperthai kaplan ka jong blay ka jing thmu ka jong blay uladap thmu lupa lada ukhun benri unhap syakapop Jesus Christ ulalong ubalakloi bansuspa yanga badyapi haka kitab jing pepau kalanong bankong ka dekat kapasan saisin uyones utho berkudo shishu ya Jesus Christ kom unosan syar kisim ka perthai ubala id yangi haduk kata-kata ubala saj yaki pop ki jongi da kasnam ka jong u hagad khot ka bahnyo utho berkudo ya ka jingwan arsin u Jesus Christ ha ka wei kasni ba ka khmat baro kan yo ya u jingpam pau kalonong ka bankong ka khot ka basipo u yones u ong kumni ngalalong ha umusem ha kasni utrai ulayo ya kani ke jing so pau ulai ka borom ko jongblai ha kasngi utrai ka gani kasngi utrai bun ki protestant bun ki kristan
ke berkat bakani kesengi utrai kade kesengi sonde namar ba ujisu ulami pat ke berkat bakani kesengi utrai kade kesengi ningkong jong katayo ka sonde ende ngakwa bani thu ipi bakam de kumta ya ka jingkhot ya ka sengi utrai ngenom shem baya ka sonde la khot ka sengi utrai ha ki khot bible jong ka testament ka thmai ban kdo bakade ka sengi ka bakarpang ka jong utrai unong thokot ubang asot Reverend PWL Marweng utho ya ka jingshisha ka kum ka history ka gospel ublay kala pansyai how padsya Constantine bat hakikpa kabalang how much laispa arpwe edi banjer kerteng ya ka singi Sunday ka singi utrai to tip badai nadu kane ka spasnam hashwan jong kane ka spasnam om sham la khot ya ka Sunday ka singi utrai de nadu kane ka spasnam bala pengkela ya ka singi balaj jeseng na ka singi sabton ka bahab ka singi ka banyo ka singi sejan sya ka singi Sunday do padsya Constantine de nadu kane ka po ba ki babun ki kristan ki jer kerteng no ya ka Sunday kum ka singi utrai kan mau ba ka Bible ka krensya na ki jubab ki ba ujisu ulalaai Marcos kalanong ka baar ka dekat ka baar pupra ukun ubriu ulong utrai ka sabaton ujis plus ulong utrai ya ka sabaton bat ka sabaton kadai ka singi ka jong u ka singi utrai Exodus kalanong ka baar po ka dekat ka basipo lakdo ya ka singi ka bahnyo ka sabaton bakadai ka singi utrai bakadai ka singi ublay ngangay ba ikbor kilong gibasay kat kum kaktien kabaem ka jong blay uyones ha kani kasngi sabton kabalong kasngi utrai kasngi ublay uyoi ha ka jing itu pau ka jong u ya ka borom ka jong ublay jimpo pau kalanong kabanikong ka dekat ka bakat pra ka dekat ka bakat we ka ba pra bak terter utho ba kudo ya Jesus ba ulong uta u alpha bat u omega kabumot ulong ubanengkong bat bakado jing pompau kalanong kabankong ka dekat ka bakat lai ter utho ya ka e ka ba uyo ipau ya ka buram jong ukres kum uta ublay kumba long hakisngi jong Daniel haba mauru uyo i ya ka jing itu pau ya ka buram ka jong blay haba ki i ka dur khmat ka jong ki ka klablat kamet ke jongki katrot namar ka borom ke jong blay kada tenshan hadu kata-kata nyen se peteng bani pulebiang ha kalanong ka baar to ai ba ublay un kurku ya philang baro na ka penta ka prom jong blay amen ngingi skam baki khubor kilong ki bashay to ai ba ublay un kurku ya phi baro sngop ha banai bud dien ni khubor na kani ka channel sngop ha du ban subscribe kendang bafinyo ya ki notification negi jing pentim nada fidan kino jing kili sngop haban text haki comment section na kabenta ka buram ublay amen